Ka komiti shlem jingïarap u Rupang mynta ka sngi ha ka sien kaba 14 ka la sam biang ïa ka jingïarap sha ki 10 tylli ki longïing kiba duk bad kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Ïa kane ka jingsam jingïarap la pynlong ha Mawkhar Christian Higher Secondary School Shillong ryngkat ki jingdon lang kiba ha ïing ha sem, ki nongthoh, ki nongnoh synñiang bad ki katto katne ngut ki rangbah bad ki longkmie kiba ju don bad noh mynsiem lem ïa kiba duk ba jynjar. Kine ki longïing ki la ïoh jingïarap da ki tiar khnang ban ïoh pyndonkam ha ïing ha sem kum ki tusok, ki nep, ki borti, ki tiar siat tiar tiew ban ïoh pyndonkam ha ïing ha sem jong ki. U Babuklar Khongjrem haba ai ïa ka kaiphod la pyntip ba mynta u snem ki ïoh jingïarap 65,500 tyngka. Na kane la mang mar 6,000 tyngka sha man uwei pa uwei uba ki sam jingïarap mynta ka sngi. Kaba la shim ïa ka lyngkor kaba khia na bynta ban peit kyrpang bad ban ai jingïarap kyrpang ïa ki baduk dasam kiba don ha kane ka ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi. Para ri, para doh, para snam, kam dei kaba suk ban shim ïa kane ka jingkit kaba khia. Namar ngi ruh kum ki nongïalam kynhun bapher ngi lap ba ngi shem ba kam dei kaba suk. Namar hooid la ngi don eh ita ka jingai ïa ki paradoh ki parasnam, hynrei ngi hap, ka hap ban pynlong sa ïa ngi ba ngi hap ban wad ïa kita ki baduk dasam kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. Nangta ngi sngewthuh ka don ka jingkit kaba khia, ka don ka lyngkor kaba khia haba ngi shim ïa kum kane ka lad. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Shabong kum u chairman, i Babu Kular Khongjrem kum u secretary, ba phi la shim ïa kane ka sienjam kaba biang tam bad ka sienjam kaba kum ka jaitbynriew bad khamtam kito ki longïing baduk ka wanrah ïa ka jingkyrmen bad ka wanrah ïa ka jingai mynsiem. Namar lada ngi kren ïa ka history jong jaitbynriew ka sa shim por. Namar ka ri Khasi jong ngi bun bah ki longïing kiba duk kiba kyrduh. Ngin nai pat ïa kren ïa kita ki tiar ki tar, ngin pat ïa kren ïa kita ka ïing ka sem. Hynrei tang ban siat ïa ka jar ba ngi bam ruh, ki bun ki longïing kiba duk ba suk ki jong ngi ki hap pyrkhat bun sien. Te kum u nongïalam jong kawei na ki seng balang, ngi sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang haduh katta ïa kane ka shlem jingtip, kane ka shlem ai jingïarap ïa ki baduk. U Blei u nang kyrkhu bad U Blei u nang ai ïa ka met kaba koit kaba khiah ïa phi, khnang ba phin nang lah ban ïarap shuh shuh ha kiwei pat ki snem ki ban sa wan. Ki tiar lyngba ka api jong ngi. Sngkong, sngkong. Nga pyntip ïa phi kum ki dkhot jong kane ka shlem ban ai jingïarap ïa ki baduk ba kane ka dei tang ka jingsdang bad kane ka lah ban dei tang ka jingai jingïarap kaba rit na ka liang jong nga kum uwei na u dkhot jong ka jaitbynriew. Hynrei nga kyrmen ba ha kiwei pat ki snem ngan sa nang leh kham bha shuh shuh na ka bynta jong phi. Namar nga i ba ha jingshisha ngan ïa kum u nongïalam seng balang nga kwah pynpaw hangne. Kam dei ïa ngi, kam dei ïa u Bah Shabong, kam dei ïa u Babu Kular ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh kaba khia. Ha jingshisha ngi don ïa ka suk, ïa ka Government of Meghalaya. Lada ïa kiwei kiwei ki issues jong jaitbynriew phi thaw ïa kita ki expert committee lane ki committee kiba pher pher. Kan eh aïu ko sorkar Meghalaya ba pynthaw sa kawei ka komiti na ka bynta ban pyrkhat kyrpang ïa kiba duk ka sam ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada u Babu Kular Khong Jirem kum u dkhot kane ka slem, lada i Bah Shabong kum u chairman jong kane ka slem jingïarap, ki lah ban pynlong ïa kum kine haduh 14 sien. Kan don jingeh aïu ïa phi ko ki minister, ko ka sorkar Meghalaya, ban thaw sa kawei ka komiti na bynta ban peit ïa kine, kyrpang ïa kine ki longïing, kine ki dkhot kiba duk, kiba don ha kylleng ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad sa kawei ruh, kum ki paralok parasnam nga shu kwah pynpaw hangne, hadien ba nga ïohsngew ïa ki jingkren maitphang na u secretary jong kane ka slem jingïarap, ngan ïathuh ïa phi, ka HANM CEC dang ha kine ki ar sngi lai sngi ngi la ïa rai. Bad nalor ba bun ki issue ngi la don ka jingmut ba ngin pynshna ïing baduk noh ha ki hynñiew tylli ki district jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad hadien ba nga la ïoh ban sngew ïa kane ka, na ki dkhot ka slem jingtip, ba kine ki dkhot kane ka slem ai jingïarap baduk ki tip kham bha mano baduk bad mano ba donkam eh ka jingïarap ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Te na liang jong nga ha kane ka por nga pynpaw ba kum u nongïalam ba rangbah jong ka seng, ngan sa kren ha ka CEC ba kato ka jingplan jong ka HANM ngin sa aiti ha kane ka slem ai jingïarap baduk ba kin select ïa kita ki longïing jong ki hynñiew tylli ki district hapoh Ri Khasi Jaiñtia kaba ka seng ka don ka jingmut. Lada U Blei u dang kyrkhu bad U Blei u dang don ryngkat bad ngi kumba u don ha kine ki por baroh. Te tang kine ki kyntien. Ka ïing jong nga ka dei Khunswet. Naduh dang 2 snem i mei jong i la khlad, i mei ïeit jong nga. I khlem ithuh ïa i mei naduh dang 2 snem ka rta. Hynrei i shah ïathuh khana ïa ngi ba kumno ngi poi mynshuwa ki sah hapoh Bangladesh, kumno ki poi sha India. Dei da ka jingïalam jong i bah ïeit jong nga ki poi sah hangtei ha Jowai, Ladthadlaboh. Te kumta hadien ka jingkhlad jong i mei ïeit, i bah ïeit jong nga i sah hi bad ki ha ki hynñiew phra snem. Hadien kumta i la leit noh la ka jong ka family, i la ïeh khunswet noh ïa i mei jong nga bad ki hynmen bad i para khadduh jong i. I mei jong nga i dei i kynthei iba khadduh. Nga shait kynmaw i ong ïa nga, phi tip kumno nga pass ïa ka matric? I ong dei ba nga leit bylla sha ïing briew, leit seit jaiñ. I ong i trei shitom bha haduh ba ban dep ïa ka matric ym dei kaba suk namar ym don mano mano ban ïarap. Wat da i bah ïeit ruh namar i la don la ka jong ka family, in peit ïa ki im lah shuh, lah shuh ïeh kumto para khynnah. Nga kynmaw i ong ïa nga ba ngi im shipara tang da umshit syrwa tyrso. Wat shisien ban bam ka ja shisien shisngi ruh ka eh ban ïoh. Ha kata ka rukom ïathuh khana kiei kiei ka jingeh ka jingïaid lynti jong ngi ha kata ka jinglong khunswet. Hadien katto katne la ïaid ki snem, ïakynduh noh ïa i pa jong nga. Hadien to i kha noh ïa ngi arngut. Te ha kata ka rukom ka jingïaid lynti i pynkynmaw ïa nga ba ym baroh kiba kha sha kane ka pyrthei kiba kha ha ka jingdon jingem, kiba kha ha kaba bit ba biang ka longïing longsem, hynrei dang bun kiba kha ha ka longïing kaba duk. Khlem ong ba ïa nga ïa phi la kha ban duk, hynrei la ong ba la kha don ki longïing ïa nga ïa phi ne mano mano kiba don lang bad ngi hangne, la kha ïa ki ha ka longïing kaba duk. Dei kata i mei i shait pynkynmaw ba ngam dei ban leh sah kumne, ngam dei ban leh sah ban long duk sah. Ka dei kawei ba i ong ba phi dei ban long ki briew kiba trei shitom, Phi dei ban long ki briew kiba minot ïa ka kam. Lada phi don ha kano kano ka lynti, la phi don ha kano kano ka jingeh, phim dei ban buh da ka jingeh ha khmat. Lada kitei ki lah, balei ma nga ngam lah? Kata ka dei kawei. Ha ka jinglong duk ngan kren ïa phi. Phi dei ban kynmaw ba phim dei ban neh sah kumne ban ong ba nga uba duk, ngan neh sah uba duk. Kata ka la dei kaba bakla, hynrei ong ngan trei shitom, ngan minot ïa ka kam, ngan ïeit ïa ka kam, lada nga trei kaba rit ne kaba heh ne, trei hok, minot, leh hok, U Blei na jrong u tip, u pynïaid, u pynbiang ïa phi ïa nga. Nga long kumba long mynta dei ka jingsneng i mei ba i pynkynmaw ïa nga ba ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh, ngi dei ban long ki briew kiba leh rit, bad ngi dei ruh ban long kita ki briew kiba pdiang hun ïa kaei kaei kaba ngi ïoh. Hooid, kumba nga ïohi mynta, na ka shlem jingïarap ïa kiba duk jong Rupang, nga i ki la ai ïa phi ki tusok, ki syngkhlieh, ki blanket, ki la ai lut ïa phi kiei kiei. Katno ka long ka mynsiem kaba kmen, nga dap da ka jingkmen, namar haba ki don kum kane ka jingsngew na kiwei kiwei ki district, nangno nangno ki jaka kiba jngai, long ki lah ban kner, ki lah ban phriang ïa kata ka mynsiem, ka kti kamon, ka kti kadiang ban ïarap ïa phi haduh katne. Kaba mut lada dei ba kim ïeit ïa phi, hooid ki don ka jingsngew. Ki isynei, ki dap da ka mynsiem jong ka isynei, da ka mynsiem jong ka jingkwah ban ïarap. Hynrei kaba nyngkong phi dei ban kynmaw, lada dei ba kim ïeit ïa phi, ngam tharai ba phin jied ïa ki, ba phin jied ïa phi, ba phin ïoh ïa kine ki tiar. Dei kata kiei kiei kiba phi ïoh, ha phi ka lah ban dei kaba ïoh ei, hynrei ha ki kam lah pat ban dei kaba ïoh ei. Namar kino kino ki donors, kino kino kiba wan ai jingïarap ha ki na ka bynta ka jong phi, ka dei da ka umsyep kaba ki trei, ka dei da ka umsyep kaba ki pynmih, ki hap ban divide, ki hap ban phiah ïa katu ka pisa ban wan ai ha ki. Lada ym dei ba ki ïeit, lada ym dei ba ki don ka jingsngew, ngam tharai ba kin wan ai ha phi u Rupang lane ha kine ki members kine, ngam tharai ba i Bah Lamphrang in kloi ban ai kata ka pisa na ka bynta jong phi lane baroh ki donors hangne mo. Te dei kata long kiba sngewnguh, long kiba pdiang hun. Kumne kumba la dep ong, nga la mut ban kren hi ïa kita kita, hynrei la dep kren lut i Bah RM Shabong. Te nga mut pynkynmaw ïa phi kaei kaba phi ïoh lada phi kumne, lada phi sumar, lada phi, namar da kane ba phin thied na ka pla la jong nga tharai ka eh. Ha, ka dang shim por ba kin ïoh, sien ïoh ban thied kine baroh. Hynrei lada phi pyrkhat jngai bha, kaei kaba phi ïoh mynta la long beit kumba, you know, ki jingkyrkhu shu wan beit pop. Te lada phi nang ban pyndonkam ïa ka jingkyrkhu kaba phi ïoh, phi kiew ha ka jingim jong phi. Hynrei lada phim nang ban pyndonkam ïa kine ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai, U Blei hi un shim. Kata phi dei ban kynmaw bha. Im hok leh hok. To.